Ka Jingaseng Presbytery ka Bakatway jong ka Warjantia Presbytery ka Balalong Habalang Presbyterian Maulong ladu ka Henryo tarik hadu pratrik rumpang kalalong ka ba Syongkun ha ka ba upait lang ka Riwar Presbytery kala mi renti ha ka Jingaseng. Anang pensyongkun syusyu ya ka Jingaseng da ka Jingruai kwaya ka ba Shimbenta da ki Balang baper. Kamat pedeng jong ka Jingaseng Presbytery kalong tukhi tukup yala kabor kabalasat na kitab Isaya san po aranong tukhat ba ningkong. Ha kasngi ublay ha kapor na upay sngi lasam ya kubor da pastor H.E. Marbanyang. Layo ya ka Jingruai kwaya na kabalang Presbyterian Trangblang, Balang Presbyterian Maulong, Standing Choir Jingaseng Samla Warjantia Presbytery. Shwa kani hakapor shpobaji menstem lasam ya kubor da Reverend P.R.L. Gado katba ya ka Jingruai kwaya layo na kabalang Presbyterian Jaran, Balang Presbyterian Kongla. Ha kani ka Jingaseng lapun kuburam ya kinong syarai balang kibala ay ka Jingshakri ka ba arpasan snem kata kentub ya Reverend Dr. S. Hayong, teman besan S. Mukim, teman besan K.L. Sulyang. Ya kan ka Jingaseng Presbytery lapan long ha kabalang maulong bakay hab artan baka jingdap sispa arpasan snem kabalang. Kabalang Presbyterian Maulong kadanik long yeng Kristan tang kumba Henry po yeng. Ka maulong kadika shnong ka bahaba po amnaram subdivision bat ka jingatang 100 kilometer na amnaram. U moderator teman besan Biki Batang ula ong bakinong syarai balang bat kiriunget kila penpawi ka mensiam shlur bawat hapadeng ka jingna kilong yeng Kristan kila pedang ya ka Jingaseng bat kalalong kabayat baik ya renti.
kubor ka bangadon ya kaban yaslok hakan kapor na kaktin ka jomblay ka benta ka bangala jit ya kaban ay kum ka jing yaslok hakan kapor kalong na ka kitab ka jong Isaya ka lenong ka ba khandai ba ka khot ka ba henriu kane ka khot ka om gumni snap ngan bule ka namar hanga la khayo khun la ai yau khun hangi de ka jing sansar ka long halor ka terpeng jong u bat on khot ya ka terteng jong u bapla u nong sula u blay bakraubor u pa bom jukut us im ka jinsu u blay unkerku ya ka bala pensngeu na kaktin ka jong u ka negat khot ya ka ba ngala pule kalong ka bajrong bat ka badon on teliki benta ya ki bala ai ya ka nam bat ka burong how try badunong penim ba ije jongi u Yesus Kristus
Hanray nganom keren yung ibabun ki benta. Ngan simtang ya kaway ka benta. Bat kata kalong. Ba u Jesu Christ uday us im jong ka jingsu. U Jesu Christ uday us im jong ka jingsu. Lada ngipai hagaliang jong ka sansar khadar ngitip na duki bor kiba mensua udon us im ubalong kum unong pek unong kmi ya ka baha kamiat ka imlang salang ka shnong ka thau ka it ka hima ka ri ka jat ben riu bat kum ta ter kilami bon kis im pateng la pateng nadu ki por mendai bat kine kis im gidangai don ru hadu kene ki por bat kisni ki ba mentah hanrai kis im baro laki krau katno laki long ki ba start katno laki long ki ba don burom katno laki long ki ba ruspa lane ki badu kim don yang kata kabor jong ka jingsu haka jilong jing im ka ba kenjado ba ka kenja briu hanrai yang kena kapor na kuak ban keren ya kabor jong utrai jong iu Jesus Christ ubadon ya kata kabor kum us im jong ka jingsu ten ino ya keren is im jong kena kaporteng ngin ya pai tang syapan utrai ba unong pen im jongi ubalong us im jong ka jingsu mi yoi badon si bun ki dekat na ka Bible ka tin ka jong blay kiba ngansu kedeo lungkot ba kapor kan Muslim tangi ki benta ki ba ya tu yangi syapang bau Jisu day us im jong ka jingsu ka kitab jimpen pau kerenong ka bakat hendai ka dekat ka bakat riu ka ong kumne u Jisu us im bat utrai jong titrai wa apostol Paul syaka sithi ka banengkong syau Timothy ka renong ka banengkong ka dekat ka bakat niau u ong kumne us im ka bom jukut u bom juyap u balong u blay jiunom la jiunom u Jisu us im u bakrabor us im jongkis im bat utrai jongkitrai unong tho sige Hebrew kelenong ka banyo ka khot ka baar ka ong u Jisu u deus im jong ka hok us im jong ka Salem bat us im ka Jisu nang tau Yohanes Gospel Yohanes kelenong ka bakat ar ka khot ka bakat lai ka ong ki khun Israel hakapor bau Jisu ulet rung syaka asnong Jerusalem laong ba kida akmi yaw tra Jisu kida penku jaka surok kia yem boran yang surok kia kawe daki ding telai kiong hosana us im jong Israel ubawan haka kerteng jong utrai nang tau Jeremia kanandong ka sipau kat khot lu ka sipau ka ong us im uba im jiunom la jiunom batu blay habneng nang tau Sakaraya kanandong ka bakasau kat khot ka bakhandai ka ong u Jisu udei us im halor kane kasla jong
kana ka perthei khadu u Matthias kalanong kabar pusan kan khot kabalai pusau ka om u Jisu hakata ka klip mat ka bakhadu hakmat ka kher ka jumblei un ong ikito kisakri kibala le ya kamon ka jumblei bha meu sakri u baba melaminot hai bakhandiat on ai nong ya me ha kibabun kita para mengai ngakwa ban kedeu kiba keren bat kiba yathu syafhang uta usim ka jingsu ane opor ngakwa ban kedeu kumnu uta usim jo ka jingsu ulak ban trei hagadot nu jongpi bat hagadot nu jonga hagadot nu jongi kum ki khon ki jong lei ngan kedeu nung kong khandiat syafang ya ngut ki khon samla ki bau lei na du na pneng ula jit je ki ban penlong ki sakri ki ba krau ki ba kordor tam bat kita kilong kamari bat u Joseph kine ke armut ki khun samla ki dai don ka jinga i hapdeng jongki iwe pat ki lai thu ka kum karukom jongki halaki jongki kemi ki kpa ki kur ki jat ba ki don ka jinga lang samla ka jinga dei samla bat kumta la penlong ya kata ka baki ong ka jing ya te ktin hapdeng jong kita kapor empat poi kapor ya kaban pendep ya ka jing tentiu kurim syong adon burom jong kini ka armur ki kun samla ka mari bat u Joseph ublei ulapan armet lembau mensim mekut haka mari yau trai bat unong penim jong yu Jesus Christ u Joseph habau yo iya kabakum kata namar mo kababaki kentlong kemi ki jongin dakil armet kadon kedur ka kampau nakaliang jong kamet jongka u Joseph ula penjaka u iper ong kanete ka bru imat ladau ong ru imat kane kala ban lai kadung syongka ban no bru kilok ki jor kile keren syapang jong me yo i to kasamla jong me i to perlok jong me kalong kumno kawan ka mensim jing persyoy u habau pe jaka sisau yo i bakala armet kum tau la perthat ba ta bhayanga banan pia perlait no bakan ni briu peden bodang perthat kum ta ublei badon hajrong u yo i ga don no jong Joseph upha da u angel menmit ka bau dang yu thiang nai ka jing yu thia u angel wan kren how Joseph go Joseph ndei bakamari ka armet nau no sam la briu hanrei nau mensim jonglei namar kata kane ka briu kadang dei ka thei soti ka badang samla ka bahok ka bariu blei ita iba ka armet day na umensim jong blay kumta u Joseph ula weno yang kata kajing perkat pas niu jong ula penhun bat ula pendep yang kajing kentiu kurim bat kamari kumta kila yo khon jongki utrai jongi u Jesus Christ ka kubor ka badon hangne ka bangadon batong ye higi kun samla shinrang bat kentai ka kam shongkha shongman gade ka bala buk bek daublei ublei om bit yo samla bong shong marwei u samla ude banwat yala ka jong kabriu un ino yo pa ban yala ka kemi bat un im bala ka jong kabriu kumta kinegyan mo kisakri jong blay kila pendap ya kata kajing kentiu kurim
bat kilat yo try jong yu Jesus Christ ubalong unong siuspa jong kapertei anda habaladep praski kakerta kila day yakabanek ra yaw new kun banengkong jongki siya ka temple ha Jerusalem ban penkentang ban ot share yu kat kum kiniam kirkom jong kabalang jiu hane ngamut ban ong ko kikun samla jong kawar presbytery ladangila pila pediang yo Jesu ku utrai batu nong pendim jong pi penyo ya kata jingsuk ka bakenjaman sim jong pi anda apa fi pendep ya kajing tentu kurim ka badan burom kalong yinglong sem jong pi kan yo ya ka jingsuk om kumbaka pertai ka ai hanrei utrai jongi u Jesus Christ un ai ya ka longing long sem jong pi ka ba pi latei hata kerteng ke jong blai pa u blai kun ba u blai umen sim bakun Ko trai Jesu tang ha mehi ga shem jing sun jing ben shalom shaneng awalas lem tang ha mengala shem dan u Jesu balak penhun yaka mensim jonga jing im jing men la crow Jesu me anga ha kabangin mi na kane kecing yusam batiang bat bangin ya klan na kane kecing yusulok pakentang tu perlat ingin nang ne kecing kurku bat kecing isnai kecong me au play bok pa jung yu au nai tu kecing ai kepada piang yu Jesus Kristus bok trai kecing i ba rom jukut kepada au play bat ubau pa lembar kecing sulok batiang kapa pensai bor bat kapa kurku kecong mensem koi tu kene kecing kurku kebaung lai hau wei kelong rengkat lam bat pi iwei biwei oi kelong rengkat ruk lam bat barok ki kun kecong play kiba syakri kiba mani kiba pendon buram ki kerteng kecong try penong pendem Jesus Christ hagani kesgi pendon satlak kepertai Jailong naduk menta, padhadu halakarta. Amen.